ka Gold Bio Oil, ka umpanyang kali kababahatam na kabantaki kali. Kabaduna artangka na kiwe ki diesel, ka umpanyang kabakhuj bat ka bompen jabo e kamaryang, ka ay shipo hadu khasan persen ka mileage banya kiwe ki umpanyang kali, ka trekam habaro ki charge engine diesel, klaim dadon kam ban penkala, ka penjam berpenjalan Yakarta jom ka engine. Ban apply nak banta ban bu yaki petrol pump, pila ban pun haki nambar, pra khandai hnyo saw, lai saw iwar, khandai lai nriu ar hnyo nriu saw san, hnyo saw ar khandai saw iwai hnyo khandai iwai san, bat lai nriu iwar, pra khandai nriu ar not ar. Pila ru ban login sa www.goldbio.com. Khub chale, zyada chale. Kumpangi tep bakari khasi ka jongi kadai ka wei na ki jala ka padon ni ka jingba preu ka ba internet hatu kata ka bala kring bat pen shop bi di ki babon ki preu ki ba wan chungok kai na ki wei pat ki jala bat kiri bat ka spa ka ba kerpang bat ka ba kongsan ka ba ha ka jala ka jongi ka don kadai ka jingdon ni ka khando ka ba sbo ka ba ju sai so ba ha baro ki ja jingthung ki ba ngi ju sakhi dala ki jong ki khmat kum ki so ki pai ki jhur ki chap ki ba jerngam ki balong dawai na kapenta kamet kabala ban penyo ru ya ka kwait ka khia ha ka jingem ka jungi ka baman la ka sngi kan nefas ka badai ka wei na ki kenhun ka baju shim khia ban yaram bat ban pen slori ki nong rap ha ka jalla ban penne pensa ban thungi ki jaj jhur tan rai ki so ki pai ki bam dan kam ban ai ki kenja dawai kane ka kenhun ka juk kentu bat hikai ru ki nong rap ha ka bai dei ban yada bat ban penne pensa ya ka jing sbo jong ka khando kum shibenta ban ai men sim bat ban penslur shushu ikinong rap jong kathain umroi constituency kane ka kunhun kala penlong ye ka jingra khe ba kerpang na ka benta ikinong rap ha ka snong khweng kabalatep kum ka Nesfast Rex Journey with Communities ha ka ba baro ikinong rap jong ki south li kisnong ki ba kanthop ikinong rap na ka snong khweng khli stem liar sluit bat ka madan rtiang na kaliang kini kinong rem kilapen i ki jai jingthung ki ba ki jurap kum ki jhur ki so bat ki so ki balasnar ki jai so ki balong dawai bat batei ya kamet kum uso meleng uso persong ka so jajo bat ki wei ki jai so bat shushu lapen iru iki sembai ki babon jai kum ki sembai jhur ki sembai so bat sembai ke ba hagani ka sngi lawan ban sakhi par ban ai men semi kinong rem do MLA ka umroi constituency ba George Bilingdo harangkar ka jing don lang kinong yelam snong bat kinong yelam jong ka Nesfas nakaliang jong nu MLA haba ai jing kren ulakan tu bat ai men semi kinong rep jong ka thain umroi constituency bakindang ya shaprang ban penne pansa ye ki jing thung bat ki jing rep ye ki chhur tan rai ha ka dong ba ka thain hi brok away leadership ka jing yelam ban kini ki sautli ki thong ki pafibo na do production consumption livelihood innovation kini kinwan bai lada ki nong yelam juni ha ki mlang salang ki yeng la jok jat bagi i ki jing kondor de spa marian hangi ka jing start ka bab pilanang pi lembak wa ke ba kamai marian kala ai pa hangi na ki jing start ba try sisien bagi ki nong yelam kila ya che khamat ban kudup ya ka kum ko jong na try ginum i yapshu Tiga ke bangi ikam tamme rajing jia ke bang kinong rap jungi ke man ke bang mende na pikiran cipang sumbai pikiran cipang kasbo pikiran cipang kayo borok ni satu blot hakini ki external factors ke bang banabar ki lawan baniurat ya ke bangi mo ide ban penip nadu ki sumbai nadu kal kombam im ke jungi perkedi ke jilong terai ke jungi ke tin ke telik ke riam ke baik kini baru kini kita ke ba boleh labu perkerpang hingi kum kejai bendrio ke ba ngidan kam ban penim ne pensa kijing tunjuk ki popon ki maujin thut ki popon si sen hi bangla sedang bania ya kanu lenti namun bantai kanu bolong ke bae arjar khatwe piwan ban ta piwan hadin arjar arpho kinin knai snam kelas dang ban wandur mulumala afin ongba pilapoi ha kata ka thong ka fibo ngathai kampat poi namal ndrei iba kita ki sembai ki pitung kelas tang ban miso kelas tang ban seso suki ban dalami ujung thong dot kaman kesyan ki dia hadu bong dahe botong dia ban usas tang ban ai ki so ki bathiang na ka buta ka jungi bade hentan ba mangamu pingiwan kum kenas fast ban mungi kum kinong yelam na kaliang jong konsulsi ngi persyaman ra ni kasur hakib dan san ki babun mene ia keren cipang ki sembai kadang pasyawi ba pius ba jana yang mengidon kam pensutu
ya ka soka bangi don kam manra indigenous seed mission bangi don ile manra na kata ka thong ka bakerpang benpene pensa ya ki sembai ki jungi hamman ki beta jung jela ki jungi da ka mission ka bakerpang Andre setangkat nu kini baru kencak tulblut hakini ki sembai ki buan naba ini keren sepang ke farm laws maka amendment juga farm laws lagi farm bills ki ba berok ki nograp ki hi apo Delhi Punjab ki ya to dikilang mut ki nograp ki mi boleh ki mi amal dasang ni i bagi ka baki persyang berle yo bagi ni ki an kitab lut bagi penjat lut ka baki nograp ki le hakawe ni kita ki amendment ni ki jing perkela ki farm laws ki keren sepang contractual farming abang ni ba nograp desu tang nograp ulai ulang kontraktor ya IP atau ni IP sumbai ni pe ya jakarta pujumpi ba ni OMP ba ni sontir ya ka to kamar ka pi permi hal ta ka dor ka bala ikut lupa unong rai usubo ni mal ya tu sumbai lawan ai lupa company kita ki spo ni kita lawan ai company hal bukut unong rai kala unong bela Ndai kata kajilong terai pat naladi ki sembai ke bapiko ban penim napi usumbai bobang usumbai botian ubang judan itu baru kini abdo kau ini kita hidup saat ini yang situng ya kun pa ha apa jela marastaro suki utu kun pa baki penun kam kalau wandra kita gue ke company menapa kalau ai itu sumbai bak tu ke company kalau ai itu sumbai itu jadi nombor kun pa pro latih yang tu company bala pi persiang ada bantung duai ndalan tisu mata ki jete apa dengan sokar pedeng bak sokar bak tu ke company nam plan po Mexico dan company but hangta ni iba suki kini berat kiam pi kom kini ke bangi ya tak jing start tunda ki jungi la dan nila dot penyai ne kayu kadon kala kinti kadon Andre idon kampat panio ke jing kasian ke pura naki benda ki repair dan spas dengan international network akal ke pertai la be itu iki hapok di kesangka jala ka ban itu ru ya kan ki self help group juni na ka banta ki VO juni asai idon ikri ko ni kenti ka dot ingat hai fitip kan lu hapo arsenal ni ki unsan ki self help group juni na ki new fraternity ha di ka blog juni tal toy prosper self help group movement ka di ka thong ka ba nga ko ngilam akwa makin yang na joki kisah. Mengah ni ngadon lang ba janak ngadai ba pius rani. Kanes fasi kadai ka steng long ke bangila steng na do warjar khadar. Kajing temu jong kadai ka steng long ban ibori yang kinong rep bakumno bangila ban pankhim yang kadai rep tan rajungi. Yang kini sembai ban pankhim yang kendau nang tade bangila ban don kajing dai susu unong rep pat kamai mariang tak bangyo. Hang ni hapo than boy ngitre kumba hakane ka than usting blong ina kumba south lake sino tai klim stem kane ka khweng glias loit ba kane bandang tiang sibon bak ni ki kam ki bangila leh ngini sino na korong siap ngiwan ra kata kaunes program kumno baki bro ki suktu kerpang sipang kane ka rep tenrai kamot bangin nang ban bu sembai ki bangin wat ki long den kumno lesti maki kile bar kumno ban penjana syu kata nang taru nakaliang jok handau ngidon kini ki wara kini ki new technology la sek techniques kumno ban sinas bo ba kum ter nang taringi ailat ulong ba ya kini kena samlar ni posnong long ba kumno bikin wan sakmat ban ringi kini ki video ban dokumen kini jing start tenrai kuma pi men hing to program we kena samla udon ni posnong usyang man dokumen kini nang taru kani ka than chani ka long ba ka ponam ha kani ka yang rendia ngi ai ru kini ngi ong ru ale gitu bakwa ban yas nok tilang kena ban pene pensai kani ka ya kani ka an mok bolong kena beli bakanam jak kan mo nang tak daw kena samlang ngi khot ale yawan mentangi ai training ki bat kani sya kala irap syai ki ngi layo khambon namar bele yu bon sing kini ka kam ngai iba bon ki bela tangi ni kula temen nrei menta kalau kena samlang lawan chmat kani le se ka ba ki kam le se ki ba mangi iba kala ya chmat nalo kata ngi trail le se ban kumno nak production man penmi kini ki local species jongi badan nama beli yu menta ki wan ki hybrid nabar long ki sedang mandu jai no ki jongi nama ujongi ula ban ulong try mo ulong do long senam ni ula ban syai kanu ujing kala jong sui meneng kata ka ka kam ko ba madu nak liang jongi pangile ko long ba kumno ban pene pensa ya kini ki sembai tenrai ki badan hakan ni thanyi jongi ha kumno sta pi i hangte bon ba kini ki sembai tenrai ba kinong rep ki wan sakmat ki peni kum kini la se nak liang jongi ko ban pene pensa khnang bele yu ba ke jing kala jong sui meneng imtip
Dahil ba kini kini sembai tenrai kita pusnong ke bala ban yasya kita ke jingla jong semene nalo kataru nagaliang kataru long ngi ai ji kai ki breu long ba kumno ba kisdang ban bam gini bon teng teng long ngi thong ngi le de sayo ngi bam re nagaliang ka office ngi ngong ba ngi de ban bam hai gini nama rakastit jong ngi ka stunting ba kene ka anime ka serkai ba ladang ngila ban yale kene tang lada mangi ngi play jimut hai kene jing bam la jong ki bon ba gini jing bam ki bam ngi yo kene ka food ka FAO ka Food and Agriculture Organization ka ong balak kumno pide ban bam santli kita github jing bam hak aruk sakenta ndah bang ngile ikne study ngilap ngisem baro gitu github jing bam ki don hak ni gisnong tang bede kai ka daw kolong bangim bam ki kum tang hikai ki bri long kumno begin la banwan skmat ban bam ki ngile kumno ong ngiwat ki nutritional license jong ni ki local food ro ha ki oi ki tong ngile ya kene ka kam bangin la ban bam bat kum tar ten ngile kini campaign fer ngi ai ru jing hikai la se ki to ki ba don ka jing duna mo hagi benta fer kam tam ki long kemi ki barmet bakin bam ha khana bala yu ki khon ki ti jong ki sai kin klan ha kai nadu bakidang pun hakpo hadu bakinda he da sandu bakin kin bil ka immunity kam tam den kini ke khlam coronavirus ngilap ngi i bangi de ban bil ka immunity khana bala yu uno khnyang bawan si nu jing pangi bawan dei kan la ban job kai nama kata kadau kini ki jing bam ki bam ngi thong yang ne ka than jong hi ki dei ki bakong san ma nang tangi pe na ka livelihood let's say PE mata ki don kum kini ki dukan sya ki bangi ki meram au cafe long kanir ka ailat bahaya ki nang tangi airu ki jing kai fer long ba kini ke processing ba ki bru ki la ban penon kam hai kini ki jing bam na posnong bakin sinah kita ko fer ba ki la yau ban ngi pe na ka leng jong innovation hang ne let's say ha ka snong bangi trei long bangi pen habreu kini ki dobar hol na mabli yu teng ki dorwar hol ki yabu ki simen kini ki rod ong kam da ibak kam da khring ta kam da dei ta kata konsep jong dorwar hol dai mangi pen itnat ya ka hak nur kom si bakan long kerja ka bani khli jumut lang hak ba ki khna samla ki sengen thei nang ta ki nong lam snong kin wan kini kan do lang ban kren na ka banta karoi ka par jong snong thau kini la se mol mala ki kam ki ba mangile